Kublai filang baro ki perlo ke bi ke jonga ki ba sap ya kene ke jingkren ke jonga penia sobai pi ha ka kerteng ke bateng tam ke jong trai Jesus Christ ngadon ya ka mensim jo ke Jesus kria bat ke Jesus ya ka bang kwa banwana pedeng jong pi ya kene ka por ngadon ka we ka phangrit ka bang kwa ban ya kren bat pi ya kene ka por bat nganget ba kene ka phangrit ka bang kwa ban ya kren bat pi ya kene ka por kan ya rap bat kan ya lam yingi sha kata ka benta ka babha bat ka benta ka bangin la ban smutu ya ka ka badai ka mon ka jong blai te ngadon ya we ka phang ka bang kwa ban ya kren ka ne ka por kata ka phang ka long kum ki kita jing pendan buram jeng yo blai kam tam ha kata ka snika ka jongi ten kata ka benta ka makwa ban kren ka por ngakwa ban yalam ye pi ha ka por habang kren syapang ka ne ka snika ka pen kenen bat ka pen dap mensim yangi ban kan mau ya lagi jong ka snika ka ba ni kan mau te kumba awe brio mden trai brio baklet no ek te snika la jong la uklet no ek te snika la jong uta brio ula klet ya la ka jong ka jing em tenganget baro gi brio hagre ga patai ni kan mau ya la ka jong ka snika lait no tangito ki riu teman jongi ke belal kamswa te kata ki kamsitom andre wala kata ru kedang kan mau kli te agane ka por kamta magane ka por ka jongi lai ka ba ka por jong ka jing start jong ka jing sampang kala nila im te kumtaan madu ki khlong ki khna hado ki belhe ki belasan ro ha kata ka snika ka jongi ni kwa banne ka ka ba bha ni kwa banne ka ka ba snutmat la ka long ban ya kemen berkiperlok la ka long bangin ya bam ya di ayeng sem la ka long ha ki babon ki benta ban pen snopai ki loki jor la kan sam snopai ki loki jor ban ai ye ki jing ai snopai ya ki loki jor la ne ki batuk berli don ki balik kumta hoit kita ne don ki to ki ba pen kre pen krom ye ki jing khawai ba lot ke ki 1000 de ki lak ro amata kata ka snika jong jongki bang ka baki khot ki loki jor de ki pen kre ye ki jing ot snopa kumlo ke baro namata kata ka snika jongki ban long ro kata ka sni ka keman bat ka keman hadu kata lane ban pelong ro kum ki kenja konsert lane ban pelong ro kum kita ki kenja klub kajiya sat ayure sat DJ kumta terter ha kata ka snika kita ke baro kaba nga iya kene ki sni ki breu ki jongi ki yat limba bat nga iya kene ka we haba klendon ukek kamot kata ka jingle babde kalong ka pili ki breu ki ken kumta bat haba klendon ki lok ki jor kata ka jingle babde kalong kaba kenja kalong kaba kim smukwa ban me lani lada klem penang ka jing khawai ba kata ka jing rke babde ka sne ba kamlong bat lada omyo lat ban le kumta kisneu ban sange no ban le rake babde kata ka de ka belajia haba bomba ki bro ki jongi ya ki kisni ka banta andre hagane ka por ka banta nakwa ban penshai hagane ka por nakwa ban yalam jingmot kata kar kom perkhat jong ki bro ki jongi ki gisni kalong ka bakla hadu kata kar kom perkhat ka jongki ban le thau buram yo blai ha kata ka snika ka jongki kom kata kar kom jinglong ka jongki kalong ka ka do blai snobha namar ublai jongi lat pipet ka kitab ka baningkong Samuel ka ong kunne snap ngan pule pi ha ka por ka kitab baningkong Samuel kalenong ka bakhat nriu ka dikhot ka bahnyo ngan pule ka tu ka lang ka sapo ka ong kunne ublay unjuk ni kumbakni kibreu nama ubreu yo i tang ya kador kebasabar henry utrai uyo i ya kadonot namar kata ke ngakwa ban yalam ya ki hagare kapor ki baro kaba ngini le thau buram kim day kata ka bangi pen snobhayo blay kita ki party kita ki night club kita ki dia shat snobha kita ki dia khot breu kita ki dia khawai kita
barok kasyong hatang haka jingla ga jongki kasyong tang haka jingdon jongki kaspa kapo ka baladap henry nga kwa ban ong daga da syai ka daga por kita barok ki jing penlut pensep ki jongi ki long ki bas le no lada ni let no ya ublay nomor ublay am hangni unpet sama pet ya kita ki jing walam jini ya kita ki jing pen imam ni ka riam ka bet ya kita ki jing pen krek pen krum ka kawal ba bat kunta ter haying asam kita em kim samla day ban pen snob hayo boleh henry ngakwa ban kren na ka ni ka por kumba ublay ong ublay sama ya kata ka dur ka basabar ka babhabang karyang karyam ka bet kumta ter ublay samadan kata ka donot man kami iya ikibro kum kata bakin Aisyah ublay henry ngintip ya kana ka way ublay jami ublay udah baik ya ka donot ka bet ka bakut paralog ba iit haga ka por ka manta ngakwa banya samyan ya ka kudor haga ni ka por bat ngangits kan ublay unakarku nakabenta jong pilang baro kibas ngap banga keren haga ka por ngam samya penrem ngam samya wan na ka por ban penrem lene ban keren persya yana banang ka jingle thau burom jongpi ka jing khawai pen jongpi hakada ka sni badde lane hakada ka sni ya tho ga jongpi man pen lek daki klor daki pholak daki folklor hakada ka sni ka bakrau ka jongpi ngam shamlawan ban penrem nang ban kondem makana ka por harenga ka banga kwa ban kren ka long ka baro ka bapile ban pendam burom ka long ka badai tang ya ublay lakalong ya kijin pen krek ikibam lakalong pen krek ya karyam kabet lakalong pen krek ya kayin kasem lakalong kono kajin khawai lale kajin ya tho lani kadai kajing rakhe jongpi ya kata kajin kenal jongpi kajin lek kenan hakata kasnikha ka jongpi ublay samla kami ya kita ripla banle kita barakat kum ka jingdan ka jongpi henry lada pindon ngakwa ban ong da ka basai haga ka por kalong ya pi ba pinle tang mapi ba ublay ro hakata kasni ba pi kan mau ya ublay lani pi kan mau ya kata kasni kha ga jongpi ba pi nyokor ya la ka jong ga jiem bat ngasno ba ka ba pile la pile da ba khu ka dot ublay usyam ka jin snobha bat ada gi pile shu haga ga por ka ktien ga jong blay ka sithi ka baning kong upo usto po shikin nang koren kalam nang ka ba sipo ka dikhat ka bal life way tangnya pule gitu gilam kiba kham gitu kibenta haga ga ktien jong blay ka ongkum ne namar kata lada pibam nane lada pidi Nela da pile ero tole ya ke baro ya kaban pendan burom ya ublay snap tek tindeng blay kaong nama kata lada pibam nana pidi lane pile ke ero tole ya ke tole pi ya ke baro naga benta bantundan buram ya ublay dana pedang jeni kirigisni hagasni badde ke jongi oh ni klet no ya ke yin kasem ni klet no ya ki bri ke jong ublay ni klet no ya kita ki para banget ni klet no ya kita ki men ki para bat ni shem ya kata kasni ka we kasni syuti ke bakar pangtam da ka banyi lek ban le snobha bat ki perlok ke jongki da ka ba ya bam ya di ya ke jinbam kiba ublay snobha ki kata ke jins le ke jongki kalalong pendan ke jin ijli hakmat ke jong blay kami ngakram umday bang syutarai henry ngakram ya kami da ka bang tip ngakram ya kami da ka bang yoi ha kini kisni ke mata kam tambe yiki khon samla jongi wadi tulong kini kilong paro ha kata ka sni badde ke jongki ha kita ki ba pher kita ki jingle thaburam ke jongki manta ka si kerpang ke jongki kilet ni sabar kilet segi jaka bakanja bat ki perlo ke jongki banya bam banya di snobha bat ki lok ki jor kum kata ngakwa ban ong kam dei ke ba pipin thaburam ye blay bat ublay ru shem ke snobha
kum kata ka jinglong ka bangingilong namar ka ktien ka jom lek ong lada ni bam lane langi di lada ni le kai ru ni deman ne ya ka ka ban pendan buram ya oblay ko ki paralok di jangan hagan ka par wat ong ba kata kasni badde lada dan ukek lada dan jan bahal lada dan ka jingpen krek jingpen kroma yang sem ka bam ka dik ka bit ka biang lada ngamla ban khot ki lok ki jar kata ka jingle badde jongi kata ka jingle badde jonga kamlong ngakwa ban oi phi ku kek undai blai ki perlok jong phi kende ki blai bat ka jimbam jong phi kende blai u blai jonga ba jong phi udai u Jesus Christ u blai jonga ba jong phi udai uta u blai bla ai mun sim nga u ba Jesus una pen em jonga ba jong phi tong ne thau buram tang u lat phi don mar we rum lai lai ayu yo blai kanai ki sli ki blai lek no kuno blai le ya ka jing em ko jong phi kanai ki por lelek no kuno blay lak ner si sai phi kana ki por lelek no kuno blay la lam ni ha ki te ki jiya lenti ko ki samla be it ko ki lok be it jonga ha kana por you don kamban le ya ka baddi you don kamban kana buram ik ki me baro ki de tang ban pendan buram ya ublay namar ublay yang apa je pi fitit ulale ayu ublay yang ya pi ula thau kun le ublay yang ya pi ka sam udabet ka chispa lai kundai ka dikhat ka ba khat sa ko ong kami ka tin ka jong blay ngan ayu ya me naba mela thau iting ba phla yang ki ba phla ki kam jong me bat ka mensum jong ka klip ha ya kata snap wangan ayu ya me naba mela thau iting bat phla yanga ki ba phla ki kam jome bat kan mensim jonga katip ya kata ublay la thau phla yanga ya phi sem la penrengkat dor habau thau yanga ba phi ban thau ringkat ka jing pen sim bat kim rat kim reng jong ka ka perthei henry ublay ulat thau yanga ya phi kum ong ka tin ka jong blay ulat thau iting ba phla oh hallelujah namar kata ngilong kita kiba pelatam ki jong blay ka ka perthei habang ngilong kiba pelatam ki jong blay habang ni dai kita ki jing thau ba pelatam ki jong blay ni dai ban snow thu ya ka ne ban ayu ya blay ya ka ka ba sange no ka to kar kom le jungi sange no ka ni kar kom im ka jungi ka ba im perthei na ma u blay hi sem la sem ka jing snow ba bat na kwa ban ong yang ni ha ka ka par la da ni ban shibun ka spa te ka kambha yang ya ka ta ka sni kamau jong phi ha ka ta ki sni kamen ha ka jing im ka jong phi lana hek tagi si kerpang na kajam kajam pi kabhaba kinin let pek i kun swat kabhaba ngin let ai sin ei ki baduk kabhaba ngin let ai jingarap i kitu ki badu jingkraman shisha ki baduk ki badan ha hospital ki baper lada de jin bangila le kumta kandawan ra ya ka jingkar khu ya ka jam jami hari ka snosi tolong kamnyar gibrio ki ban bon kum kata ka mensim perkhat ban bon kum kata ka mensim snotho ha kata ka si ka bakman ki kwa ban enjoy ya ka jingin ka juki bat na kwa ban ong ka por ubro ki ban di ru ki di ha kata ka si ki ken tanggas katangka sin ha ka jingin ka si ka bakman hadu ban na itho shu Henry ka negar kom le ublay syam la ka jing snobha ha ka jing im ka jungi iwe baro parolok ba iik na yo ban kren ni ka ka po da ka man sim jong ka jing snokhia ha ba ni le ya ka no ko mga ong no basdang la ka dai ka sni kamau ka jungi ka ka sni kha ka jungi la ne kinu ki sni kar pang ha ka jungi sanya no i ka ba pendut ka i ka perthai sanya no da ka bret ka i ka perthai sanya no ya ka ba ni le thaburam khande jingero haublay ringa kwa banle ki baro pilang dan buram yo blay wat no thu bakla gi ga jingkran ga jonga ngam sim lakhang ya phi baro ba pinong ba nganam kit kek su ba piang nganam khat su iki pro banget ban jasang le se pis no thu bakla ngo ba lakhang bam sha su bam le kman batilak berarti bayang sam ngam sim lakhang ya kata ringa kwa ban ong fi ga por le ya ka ka ba pendan buram ya oblay
lagi khot ki lok ki jar pi khot ye ka balang pi khot ye ki perlok jang pi le ye ka ek bedan buram da ka jing ayu ye blai to one how try da ka ji ayu baro to one how try da ka donut baro kata kan long ka jing kar khu ha ka jim ka junge bat swaban bat kot na kwa ban ong ka na ka wei ko ki perlok ka ye ka jonga ni pi dan kam bat ni dan kam ban snotho ye ka na ka wei ba ha ka ta ka sni ka jing kenal juni ya ka sni kha ka juni nyendoi ban chule kaman thala na ba blai sam la snobha henreng de ban ayu yo blai bat shong berkat diliap bat pipe biang shikamanor kuno blai la knahar shisha yang apa dia pi kuno blai la lam shisha ya ka jing em ka jongi hadu kana ka spasman ka bamata hadu kana ka por ka bamata nganget lima ka jing keren ka jing lam jingot ha kana jonga ha kana ka por ublai udangi shakri un aibor yang apa dia pi un ya lam yang apa dia pi syakan lenti jong ka jing shakri na ka benta ka buram ka jong blai amen